yes กับคราวลงก็ลงบันอีอยู่ตรายกับคราวก็ลงบันยาโรอยู่ตรายบันกับคราวก็ลงบันชักรีอยู่ตรายตัวงี้เนี่ยยากะจิงชายกันดีกับจิงรวยก็องมันเอาไปลงกับจิงชาย Jesus. Oh, Jisu, very good. Jisu long ka jingsai. Blay long ka jingsai. Ni nem. Dia ni kapor komentar. Ni ngongok bang iyo beteng ban hikai pi nak ni kaktin ka jong blay. Bat hani kapor komentar haswa banginnya pet nak ni kaktin ka jong blay. Tu ni si bantan la bat ni ko wei ka jing lek kai. To kidan hang ni terli kiden jat. Yo i. Ni nem. Te piru lesi mau pilaban printnya kini ni pilaban cuto ada draw ruki piece of paper bat pilaban ni sebentar lagi mau ada pidan sibun ngut hieng pilaban pihak group ni ban pet kan ke group ke bejob te kini an ngut mentah kini lek kai jak loy nam lek kai ready good to lek kan ngan arrange kini mau ki kejat bat pihaban but ikidin jat jonga biang dah ngabu kaman pihak bu kerja kaman ada bu kerja pihak bu ban bu kerja kadang kat kembang bu ma to susu ni apa dia nak cek bah Okay, to ready ni? Mari basdang ni kong. To alih ini. To kan? To ngin pet ru bat kapor. Kiba yo bakla la out bat nang ta de kapor ru kat kiba keluar ban pendap ha du hang te. Biang? To 1 2 3. Okay. Good. Very good. Takti. Cut sound second. Alien kan? Very good. Saya insa alien kan? Ready? 1 2 3. Good. Very good. Cut out second. Takti kan? Tegin ai kis takti nak kaptaji insa ibala job hakaneka segi mentah kadika jinglekai. Dengan kerban piru pila aban nyelekai mo kadika game kadika om no boat ikiden jat mo teng ikide ki come out bro arngot namar kila petik ban boat ikiden jat ki jonga ki bangala bu tem lesi hendrai kapor pat insai la kham kloi dei na takadaw ila job hakari kasi ka mentang de kapor mentang ai kuble nanta jongki teng scam piru pinsa le ikre game saye kakti nu blai ke hikai yangi bangin ya ka ai Jingsai. Oh ya ka jingsai habong ya ka jingsai kemot ngin ra ya ka tot skat sabalek ndai ban ra da ka tot skat sabayat mo ningin ra da ki bulb ba cha lupa ndai kamta hinrei menum tu belong ka jingsai ublay jisu long ka jingsai ka bahong mo kemot ai bangin yai bat nu bat ublay ngin yai bat jisu te hagak tien ka jong ublay sibun bha ki ba along nuksa ki ba yai bat ublay ngilada ban puli sapang jong Noah ngilada puli sapang Moses ngilada ban puli sapang jong Shadrach Meshach bat Abednego ngilada puli sapang jong Abraham ba ki long ki bri ki ba yai bat no bat ublay ti haka di kasi ba mentaru nginya pe sapang we ubriu uba kindet la tho sapang jong hinrei kaktiin ka jong ublay ka scam bat ka ong ba ulong ubri ubayat bat ublay ubayat ringkat bat no bat ublay we ni pitem enok mau we enok tunggu ni mau enok kindet la tho sapang jong enok henrei kaktiin jong ublay pat ka scam ba ulong ubri ba pin snobha ya no
ya ublay ubaya ringkan bat ublay uniu enok mo ude khun jong uset jong nữa rồi uniu uset pa ude khun jong nữa jong Adam mo Adam mo hadin ba uniu abel ulayap uniu Adam ulapen kha saya set ma tiam ni ba uniu set di kpa jong enok henrei ha kapateng ba nhau rồi nhìn nhau bạn ngào tao với rồi uni đi với hane rồi bà hane pa với rồi enok very good to ha kapateng ba nhau là khaya enok ba uniu enok udon khun ma udon kan the ki khun kan the ba chan rang de khun ba ning kong jong ude Methuselah we Methuselah rồi long kerpang bau ni ubriru nama de ubriu ba Islam tam haka perthei hadu riu spa kenda ripo au kendai spa ripo ken dai kan no kendai spa ripo kendai hoi thì long ba mo nau ni u enok này ha ka pateng ba sao tôi nhớ bạn ngáo về tiếp lạc hai nữa pateng ba sao ya Noah you ấy oh uni hane đi way uni enok to ha ka pateng ba sao lạc hai Noah pa Yesu ne chong Noah pa Yesu chong Noah mo ba pen slei mia ka perthei ba em tăng ka yeng chong Noah đấy nè to là ye thu khanai phi cha phang ju Noah ngai scam phi baro pla ju sngob ha mo te komot enok udik patmen jong no jong Noah mo te uniu enok em ko ba lai spa re fusan snem mo kanu snem lai spa hoi loong ba nadu kapor ka baula kha yo Methuselah mo hadu ba mo ba ka kani ka snem uniu enok ulaya ringkat ba ublay ulong kerpang bau ni ubri namar balai tengin sepek syu hadin ti long ba mo ulong kum manga ma phi uba em ha ka perthei ni nem ha ka ni ka poru nadu ka ni ka poju enok ki bri ki ba ki lale apop ka pop kala aman kerhai henrei ma uyai ne bat no bat ublay uyai bat ublay shim lakenran din ublay ru penan kam yau enok ban ya thul pa sikibriu ya ka jingpen jinjar mo ya ka jingpen stom baki ken yo na ublay halor ka pop ka jongki de pi baki bri kim snap mo de ha do ka poju Noah ublay ulap ni chlei ya ka ya ka perthei na ka daw ka pop ka jongki de uniu enok ulong kerpang ba namar hapdeng kata ka pop mo ki break ba marjan ki basa ki ba yeng ju kilo pop lut baro hende ma uyai ne bat de na ka ne ka daru pitip uniu enok shim layam ani shim lamat ni yo iya ka jing yap mo kumbangi ki break yap ni nem pitip ha ka bible dan tang ngot ki break ki shim layo amat ne yo iya ka jing yam we de uniu enok ba ade Elijah uba ublay ula shim beki klemda maki klemda yo mat ya ka jingyam tpi baleu yo ekta ka jiga khu de namar bau ya ringkat bat no bat ublay te mo uni ula long nuksa na ka benta ka jongi iwe mo bangin ya ringkat bau ublay hapdeng ki ke baro ka bangi mat mo saudong jongi ki bre ki la ban le pom Kara belong kum ka mo ka jinten ju ani ka jipen shoyang iru bangin lepop ani ban ya lat no no blay hinrei enok ulalong kunuksa mo marway yang scam mo bat ya ringkat bat blay de ai ba kini ki mo ka ai ba kini ka jikai ka bangi yo no enok mo da ka jim ka jong ka ni sabat ngi da ka jingen blay la pen kre ya enok ban mat ka ban i ka ya ka jiyam de haswa kataru katien joblay ko ong bala pla mo ba enok ulong bri ba pins ngob ha ya no
ya ublay uya ringkat bat blay kum ta kum ki khun ki jong ublay ma phi kum ki khna na du ki baret ha du ki baheng ma tu ngin long kita ki khun jong ka jing shai tu ngin ya ha ka jing shai tu ngin ya ringkat bat ublay tu ngin ya bat jisu ma de ha ka jim jungi lai tli ki ai ma ka bangi de ban le ban scam ban i bangi ya bat ublay ka baning kong shania bat nget ha ublay da ka donut baro okay shania bat nget ha ublay da ka donut baro hoi kumno ban ngin ongi i je ublay ada ngim dan ka jingen ada ngim dan ka shania kan kam bangin shania ublay ban nget be hu nget ha ke jingkula ublay nget bat shania hu da ka donut baro ma ha ki baro ma ka jingja ka je shem ka je kedu ka je jungi pidan ha ka jing pang ka jistom ne pidan ha ka nu ka jing kuslai ka jing ne kenu ka bawan ha ka je jopi nget bat shania bet ha ublay ka baar bangin don ka jing ya jan ma ne ka je slok bat ublay ada piong piit ada piong shania nganget je ublay pi de ban don ru ya ka ya ka jing dai ba ublay kom non dan ka jing dai da ka ba pi plut por bat no bat ublay ma iet ban plut por ba ublay kena ba ka jing dai jo pi ba ublay ru kana scam issue biang to ka balai pin sngo ba ya ublay da ka ba yet bat le ya ka mon ka jo ublay da ka ba pin ko ngo ya la dia ha ka mon jong no hoi pin ko ngo ila di ha kaman ke jo ublay lada ngi ong ngi ngeng lada ngi ong ngi iet ngi shania ma nata de ngi kwa ban dan su ublay ngi dan kam la yu ban ko ngu hoi ko ngu ya ublay ko ngu ya ki hukum jongu ada ngim ko ngu ngi lam ler no ila di ma along bangi thok ila di ngi ong ngi iet jisu hre ngim ko ngu pa ju ngi iet je ublay ngi shania ublay de ngim ko ngu kamu ngi long ba thok ngi long ba syukur no ya la di dei de kini ki lai tli ngakwa ye pi ba pin ban ma ba pin le ro ka jem ju pi khnang ba kan pe scam ye pi ba pi ya ringkat ba no bat ublay ma to hani ka por kamenta ngi dan in miss pi khawar iban duai kerpang nam ta jo pi nam ta jilam baro mo ba ublay un ai boring i piru duai nam ta laldi ba ha ka jim jo pi malaka si pin bat yakin nilai teli ma pin ya ringkat lang bat ublay ha pedeng kiki baro tin shementa lang ka jing duai bat i tenginya duai ablay buk pa jangi ba benengi wan pat ko pa jan jong me ban ai ngu e me na ba ka jing e ba ka jong me ka badap karhai ka bangilong kumni ka mangilong mangi don lang kumni ki drive e ba kini ki hep ki barit ki bayo sngau we ka tien ka jong me lang ba ka jing hikai ko pa ka jing hikai pa ro ki drive e ki long bait na ka tien ka jong me ka jing shisha ka nya ablay jonga kum ta drive e kum bai no hikai la ai ki drive e ya ka jing shisha ya ka jing shania ya ka jing e ya ka jing sngau pen sngau ba ya me kum ta try bi ngada boti hami kin try bi nak benda kin diki hep ki barit bakin long shisha kin try bi ki ba e ban puli ka tien ka jong mi ki ba e ban le ka mon ka jong mi bat ki ba shania kin try bi tang hami ablay jonga ngadwai ru ya ka jing e ka jong mi kin try bi ba me menang ai ki kin try bi ka jing start ka jing shempang kum no bakila kin try bi ban ya ha kata ka lenti ka ba ya dei ba ka mon ka jong mi ha bakin la kin try bi ban wat ka khmat ka jong mi ban shakri me ban le ki ai baro ki ba pen sung batang ya me batang ya me ngadwai ru kin try bi ki paro ki baki kin le kan long bait na benda ka burom ka jong mi kin try bakin nang he kin nang san kin try bi ha bakin san ya ka tien ka jong mi ha baki sngawi ka tien ka jong mi kin long sisa kita ki khun hep ki ba san kin try bi ki ba le ki paro ka ba me shem sung ba na ba me bu kin try bi ya ngi ka ni ka them na do badang ret banginyo ka jing hi bakiyo ka jing hi kai hadu bakin na he kin na san kin try
drive it makin nang kum no ban it me ban persong baha tang me ngai ti ro hame ken drive it na ka banda I kong lai laris I bala ai sisa ka jing hikai na ka banda kin diki khna na ka wei ka tayo sa ka wei ka tayo ba me menang ai ka bori I ka jing start ka jing siampang banang ai ka jing kwat ka jing khia ba menang pen kup su ka bori I ken drive it binang la ban ai ka jing hikai kum no ba kin diki khna ken nang san ken trai ha ka ban tip ka ktien ka jang me sengawai ka jing khot kerpat jong ni ka syakri ka ni ka por na ba ka kerteng ka jong jisu ngi duai amen hala ka si nga kwa ipi pin kli yel dia hatu nga ya nya ma ka ji shai hatu nga ya ring kat ni em bat blay ha ka nu ko rukom ma nga em kum nu ka long ka jing em ka jonga de nga kwa ipi pin kli pin yit yel dia hala ka si wala pirang khna aru mo yit yel dia mo khna pila ban ya bat du blay man la ka klimat jo ka jing em ka jong pi ha ban pen kut mo shwa bangan hikai pi ban shina I we ji shina ban yarap pi ban kin ma we ka ji kai man ta ka singi ti ko pi pin puli ni ya ka di ko we khot bible pin buat lang na dien jonga te ka pa kini al ngut ru kin buat na dien jonga man ta Deuteronomy ong Deuteronomy the nong ka ba pra khot ka ba henry tu men sumar namar kata ya ki hukum utrai uba oblay jong me ya kabanyat ha kilinti jong u bat ban shepting ya u hoi ngin sumar da kabangyat ha kilinti ke jong u mo komot ya dekat ba oblay bat ban shepting ya u dia ni kepo manta ali ke nyi pet lang ani kai pi we dishna ban scam bat ya pi ban ken mai ke ji kai pi yo ha ka ni ka si menta menne mo ngi le kai game sa ka doji e kum tu kejat ho ha kejat ngi jipong yu to ngi dishna slipar menta mo te ngi ya to ha ka ni ki paper kum ne ki ba kham e pla ban le ko sadar milai te sadro ya slipar to pila bandro kum ni nei nang ta de kliap ini artli kum tu khnang ba pila ban khap sindan artli ma bat scam ha bat sakham to ini ada kat no artli dai dia ngadan ni ribbons ban le stram ma dia indro itli hang ni bad hani dia ada pidan ke punch pilak ban le di punch tapi dan pilak la ban le di kan ciru tapi ada pen petli kum tu pin kliap bikini artli ribbons dai nak ta de pin penuan pin prong hani antar kum tu bat hani weru pin dek kum ju to hai ni weru to by scam ini nadien pilak bentak to ini adalah kam slam sai dia nang ta dia ini ru na side Febiko
bat sa ta to ya ini pan bin wan lang pila ban let ikot ibarat ru ini tadi sa kelan hang ni dan ni pidan ki straw pila ban let dai straw ru kumju to ta hang ni kemudian to long đến em pila ban le dai ini no pila ban design hi ini mau pila ban ta dai ini le dari ban bakam heru nang ta pila ban tho hang ni ya bat no ya bat ni to na ban design ini dah kabar ro sentil okay pila bi ngatong ni ya bat u blai ata shania bat nge jingkongu Deuteronomy pranre bat jingya selong kini kin pin kin mau ke jingkai ke bangiyo akan ka sengi ke mentah ai ke boleh pi baro ibe pi we ke baju ai ya ke por baro bor ban pet ban shashkor ya ke jikai nak tiang ke jau boleh ling ba ke ne ke jishakri na ke bible shaki kena de ngai scam pila yo shibun ke jikaku kam tam ling ba ke jikai menta ke sengi tu ai ba ka tiang ke jau boleh kan yai im kan ni sa bat ha ka jim jo pi bat pinang san ha ka gm ke jong pi malaksi kham tam e pinang san ha ka ji de ke jong pi ba oblei bat pinang san ru ha ka jing tip ke jong pi ya ka ktien ke jong oblei tu ai ba ka jing suk ba ka jing e ke jong oblei ke dadar ka pi na koi ka por shikoi pan hadu bangin se shem biang ha ka wei par ka por tu oblei undar ka lembat pi bye bye